Ngi hap ban tip shuwa kum kiei kita ki jingkynthoh. Ha nga haduh mynta ym don uwei ruh u nongbud, u supporter jong nga ba nga la ïaid ïing ba kin kynthoh ne ba kin ong kumne ne kumtai. Te ki don kano kano jingkynthoh ïa kano nga lah ban pynshai ïa ki. U jong ka Themolong ki la ïaid shakhmat, ïaid shait shait bad Sohsarong. Ban ong ba u Deputy Chief Minister u la dep allot ka jaka kumno ban shift noh ïa ki baroh khoit ïa kine ki nongshong shnong jong tu hapoh Themolong. Phi la ïohi naduh ba nyngkong 2012 nga ïaleh MLA, nga ïaleh na ka seng Congress. Nga rem, ïaleh 2018 ruh na ka seng Congress. Nga jop. Te nga dei u legislator jong Congress haduh ba nga da resign ha ka 8 tarik. Namar balei nga hap resign, namar nga don ha ka suspension. Suspension ka dei 3 snem. Te ka suspension ki khlem lift, te ngam banse nga hap resign noh kum MLA, nga resign ruh kum u dkhot jong ka Congress, ngam long shuh member jong Congress ruh. Te ban leit pat ban ïaleh biang ïa kane election 2023, nga hap ban peit eh na kano ka party ba dei ban ïaleh. Khnang ba kata ka jingsynshar jong nga, jingïa paidbah, ka jingkyrshan ïa paidbah, ka jingïarap ïa paidbah kan long kaba seisoh. Te ngam banse ba ngan jied ïa ka seng NPP. Namar ba na ka UDP ruh ngam long ban ïaleh election, la don candidate, na ka BJP ruh ngam long ïaleh election, la don candidate. Na kiwei kiwei ki party ki la don la ki jong candidate. Kaba long free, ba lait bad kiba ïawer ïa nga ban join, te sa tang ka NPP. Te nga leit ban ïakynduh ïa ki paidbah, nga leit ïakynduh ïa ki party workers jong nga, ki aiti beit ha nga ba phin jied ïa kano kano party, te nga jied ïa ka NPP. Kaba pynlong ïa nga ban join ïa ka NPP ka long ha kane ka jingdon jong kane ka party bad ki program ha kine ki 5 snem ba la ïaid ha kane ka state jong ngi. Ba ngi i ba kane ka pro people programs bad kane ka party ka long pro people bad ka long like minded party, na kata ka daw nga sarung ha kane ka party. Hooid, ha kine ki khyndiat bnai, khyndiat snem, khyndiat ba la leit. Por nga shong opposition na ka seng Congress ruh, ki don ki development tang ba nga dei uwei u briew ba ngam ju put pura ïa da lade lade. Number one, baroh khoit ki MLA scheme kiba ïadei bad ki dorbar shnong. Nga don 10 tylli ki dorbar hangne ka constituency jong nga. Mar shu jop election nga pan ïa ki kaei ka scheme ba phi donkam ngan pyndevelop ha ki locality ha ki dong jong phi. Ki ai ïa nga ban leh kane ki developmental work man la u snem ki ai. Bad ngan shu ïathuh ïa phi hangne ka por ba baroh khoit ki scheme ba ki submit ki dorbar shnong nga la dep lah ban pyndep 100% ïa ki baroh khoit. Kata ka dei ka developmental work ba nga ai. Beside that, ym dei tang kata, sa kiwei kiwei developmental work ki bun ba nga la wanrah halor ka jingïarap jong ka sorkar ba mynta. Ngam pat join bad ka NPP ruh, hynrei nga leit ban kyrpad ban ai pan ïa ki development. Kim ju kynmaw de, ki ïarap ïa nga. Bad bun ki development ha kane constituency ki la poi. Bad ngin implement mynta shai shai shai.